Kablay pi baro kinigilongi kubor bam tagasni. Could be. I mean, a lot of things I envisage, a lot of things. They're killing record numbers of Christians in Nigeria. And they have other countries very bad also. You know that part of the world, very bad. They're killing the Christians and killing them in very large numbers. We're not going to allow that to happen. Ka Amerika kamla bane marway ganu ka kam Shipai ha Nigeria. Halor ka jingno jangka bakla Shah Shitom ki Khristan ha ka tekari jangko West Africa. Ong unong aiktian jangko President ka Nigeria ka kot kubor di Associated Press ha ka sublay. Ka jingberngem bane sendon ki kam Shipai no Donald Trump kadi ka kam bala bane lam bakla bar ka pau kadi ka benta jangko rukamnya jubor jangko Trump na ka benta ban penbor bane syang bat bane kren ong Daniel Buala unong aiktian jangko President ka Nigeria Ubola Tinubu. Ubola ula juba halor ka jingkran jang utram hagasi sajan ba ula patha ek Pentagon ban sedang bantmu na ka benta ki kam Shipai ki bala banja ha Nigeria kari ga babun briutam ha Afrika halor ka jingkno ba kala Shitom ki Khristan ha po jang kate kari utram hagasi sajan ula pandremi ki jingkno jang u ba ka sarkar kamla bante la kam ni ka jing Shah Shitom ki Khristan ha kate kari jang ka West Africa haba Kajungbun brew kaba arspa arpo million mut kaya samla janmar kaju hapdeng ki Khristan bad ki Muslim. Ada ka sarkar Nigeria kadang beteng ban ailat ban penyap ki Khristan ka USA kan sange no mardor ya baro ki jingiram ya ka Nigeria. Bar ka Amerika kala ban chak takari ban pendu jaj sundan ya ki le no Islam ki bale ikini ki kam sniu ki ba shirkai la ong utram. Ka jingberngam jung utram kelawan hadin baula jiet ika Nigeria kum kari ka badan kam kerpang. Ka jingpinna bapura jung United States iki ri ki ba ka ong ba kimla bane AA halor ka jingpin Kenya ka jinglait do ha kaniam. Ka te ka jingberngam ka de hadin ba utet cruise ubate udukhat jung ka Republican jung ka Senate Foreign Relations Committee bad katu ka ne ki rupa khmat jung ka ri America kila kinno ba ki Khristan ki Shah Shitom ha Nigeria klem ka nongrim ka bashisha ka Nigeria kala yakun labun ki snem ki jing e ha kaliang ki jing Shah thombor ki balakta ki Khristan ki Muslim ha ka ba kawai pa kawai ka kinhun kalong jan shiteng na ka jingun briu jing kari ka jing Shah thombor ka blajia khambun sin ha Nigeria ka dei bla ju thombor bat pelong da ki le no Boko Haram bada ki kinhun runar ki badan tiar yele ki bada ki bor